Yaroi try. Kidang kam klan ki breu jong ka jela jongi haki por election. Hagaji syang ideban kam klan mangi namaru try ulong ba dee ban yaro. Utrai ulong ba dee ban ai ke buram. Teng hagaji sang dong yaro try imat sipawa ki prabenget ki royo try. Kabor jong gaji royo try. Ka don haka ban pentlem wadi ki ken ro jong ka Jericho. Say sin yen royo try. Royo try. Amen. Royo try. Lapen bet haga nega por menta pan ye kren ya ka jingrwai Shem mynsiem haki shispa snem. Mrengenong ye pi prabenget ladangin ye kren ya ki jingrwai Shem mynsiem haki shispa snem. Ipor batang lai peu ne lai busan minit kalong kabam la long man le akomta. Ngadon ka jingat ki kelas ke pila yo manin pila ye tai Khubor Shaphang ki jingrwai Shem mynsiem nagata ka daw ka nagapor nginom ye krensu ye ki jingrwai Shem mynsiem ya ka jingdap chispas nem jongka bangin poi se ki Khubor ki badon kam kat kum ki jingrwai Shem mynsiem. Hachwa bang niya shikmat yaga Khubor ka bangin yo ban ye kren haga naga por manta nga khot ya ka music team kag sobhapan yeng hangne ka don ka jingrwai chorus namar ka de ka jingseng jingrwai nga kwa ban hikai pi ka wai ka chorus nganget segiri ki than bakini ki dong pempat dios ngeu la se ka ta jingrwai chorus. Lada pila Dios ngauteng sa penbot dan dah bingirwai. Ki jingrwai Shem mynsiem barabor kimi nakatanlong baka donut ka mynsiem jong u Kristan. Nakataka daw iba joy kumunong sedang jong ka balang ilaong. Kadba ka mynsiem u Kristan. Kanang yad Shaphang haga syakri utrai ki jingrwai thamai kenang mi iroy utrai lapan sisya ya kata hakinong tau jingrwai baro ngai ngo yo blay bangalade way nakiban ya don bentalang kumunong tau jingrwai ngala pelut ke por sibun pan puli ya ka jingrwai lah kijing puli jong ke perthai ngalang kot sibona kijing tip nre kijing day ba kijing rwai ngai ngo yo blay bau pli kalat kumta ban le eka pitip na do bangarang samla ngalaminot ban tip Shaphang kijing rwai but on the habang la long pastoru habala mi ka music institute jong ka sinon hasilong mynsiem juga galaki dik ban lek ban sahikai wala ngara trade kam pastor ngongi gino hikai ngala trade kam pastor kalong em yanga ban lek kum taban wan hang ne ladang am laban wan paraboru diang yanga kum student uban wan hateng ki diang ya kata ban ngala men ya kata ban ngala pendep ya Catholic Sulfan Notation hapo Synod institution Synod baru ya ka staff notation ngayo yo play kata baro ka dik timpiya jong play bila tip ngalong nong tha baru nong yalam jirwa hegi por baro hagane ka por manta kadan ko way jirwa Shem mynsiem ka bau play la ai haga por kabanga puli ya ka kitab Genesis pilaban pe ya kata ka kitab Genesis kalanong ka bakhatpra ka dekhat ka bakhatsau
Kabau angel jong play wan show Abraham bagasara ban ong yaki. Hato don ke kabam la baru try. Balay angel u play the wan ban kren nagabenta jong ki. Namar kikular jong play ladan dap pas nem kampat urlong. Namar bakam syamlu urlong. Kila lam artatin imat kam longsu. Henry angel try la wan how Abraham badaga sara panong. Hatu don ke bamla baru try. Kecingkeli kaba don kam sibuna bamangi kum ke bangai. Idan kam bantip don ke bamla baru try. Ka jingrwai kharos ke bang kuaban bangin ruai lang ha ke negapor ke baong. Don ke bamla baru try. Jingrwai ke basuk bagi dekot. Ka dekot ke baar ngatip da sisa. Don ke bamla baru try. Ka dekot ke balai. Ngangai da sisa. Don ke bamla baru try. Batka kharos tang sungai. Don ke bamla baru try. Inong tem ni sembah benayuki. Don ke bamla. Don ke bamla. Don ke bamla baru try. Don ke bamla. Don ke bamla. Don ke bamla baru try. Ka kharas ngakwa bagan ag jirwai kan sa sagene gi dong bat gi than jongpi haka ne gi jirwai sem ka don ka bor ka bakrau kata ngan saya tu swaban kut ka khubor sibit
tang sungai tang sungai tang ruai sistem tang dekat ke benekong ban ke keras don kabomla don kabomla don kabomla barura pinganem don kabomla don kabomla don kabomla barura tang sungai tang sungai jisu don kabomla barura ada di don ke jingai kan we semai so don kabomla barura tang sungai don kabomla barura alwa belos ngau terus mapi tang sungai tang sungai kabomla barura tang sungai kabomla barura Belai sibuna hilala igani kharos sarwai ka hakiwai ki jingseng la pule hangi hagade ga janmit dau sakri jong try ibala pule dwai ngangai pila pensa skor ya ke kenten ya ke bala pule mentang lese pimpoi perkat ban bu jimut yaki nakataga daung in pule sachisin yagini gi art ligi dikot nagaktin ge jong play kaba ar ke chronicle kal nong kaba ar pau ka dikot kaba ar pau ar ka kitab bas nangkong Samuel kal nong kaba kanriu ka dikot kaba ar pau lai kiktin kiba ong kumni te haba kilas dang ban ruai bat ban ya ro yo try utrai ula bu haki nonga persya egi kon amon bat mawab bat lungsir kibala wan ban ya le ya ka juda bat la job yaki kaba kabenengkong Samuel iway kanre ulan noga dekat ke baar pulai te haba utau mynsiem boman ubanau blay lawan hau sol kom tau debit ula Shem ya kadoi tara bat ula tem dalakikti te kom ta lapan syat ya usol bat lapan bahayu bar mynsiem boman ula kenria nau ki jingrwai Shem mynsiem ngakwa haga naga janmit bangin ya kren ya ki ar teli ki mat haga dia day bat ka jingrwai Shem mynsiem kabanengkong ka jingrwai Shem mynsiem ka walam ya ka jing job ya ki tma haka jingim usakri jong tribal kren banlong ki baslor ban job yakitma haga jingem ban haga naga por in yos ngau sechi sen pat ba pleng ka bor jong ka jirwai ka walam yaga jing job yakitma haga jingem u Jehoshaphat udeus juda padu longru u rangba sipai ubat tebet haga kam ban yalam yagat ma kabaki don ban yale kiriundai ladangi pulin na kaktin ke jomble ngisem kidai ki riut ma suda lajan man kapor kini ki riundai ki let ma na kawe kapor sa kawe kapor bat kalong ke ba mayan ban perkhat ya kata
kum no blay ubu how priu ban long unong yeletma hagi por baro jong ka jing em ka jong kitma kibadan kam ban yele baki nong shun bakit ma kibadon kam marwe haga jing em ngem na don kam ban ye kren ye kitma kabang yele daga jing yele kum le gane reundai nge kam don kam ban pelot jaga por hakaji de bakaji ruai Shem yakit ma ki bawalam yakaji ruai ke bawalam yakit ma hakaji em simat ngamtip kanungon op deng jongpi ki reunget ki parabanget ke bala jumat yakit ma hakaji em But mat ya kajing job jongka, la kalong da kajing duai, la kalong da kajing ruai. Lese kambon nangi ngelaban perkat, batang kabor kajing duai, kabala ban ai ngi kajing job hagit ma jong kajing im. Henry tongin tip ya kane, baka jing ruai Shem kawal lam yaka jinjob yakit ma haka jingim kanongot kibala jumat bak kibala Shem yaka bakom kata haka jingim haka way ni ki jingeseng lada piken mau kat kibawan ban samit haka yud assembly kibala long hala jem house name arhajar Kalai lada ngambakala hagamit singi sajan kaji seng kamde kaji seng kawai jirwai mereka ji seng kaban ay ka kubor ka tin jong blay daki syakri jong u ke balapan bet pitip larwai uwe samla Yaka way ka jingrwai kaba kerteng kita ka jingrwai ukta yanga ngampa Shem kisnem baro kibala leno hagaba syakriu try kum usyakri barid jo ladap san posnem how new snem bamanta Onda habau nu sam lau larwai ki bawan hakata ka jing sang ki don le ki jong ki jingkit haka jing em ka we na ki briu hakata ka jing sang ngam tip ide para benget ne im day na ka ju ka balang ne habalarwai ya kata ka jing rwai ka don katma haga jingim joi kabalaban kia yai haduk kata-kata klemartatin kane kabriu kaladon kajingalet ma yakane kajing kabakalamat haga jingim joi lese katma kalayaran kat bat katma kabau Jehoshaphat uyalam ban ya le yakine ginong mawap bat nong amon kinong mawap kinong amon kidei kita bin riu kabakim kwa bakajai bin riu Israel kan long kajai bin riu kaban ya chaprang ban chakriu bleweim kum joro kinegit ma hagajing im simat jong breu don gitma kibawan yale hau breu kibawan hap deng jong ki breu ban pentlot ban penswai bakin nam syakriyo try hagataga jing seng kabaka jing ruai ladang bakla hamar kadkot kabaar jong ka jing ruai nang te na jan jing kang ba jong ka jing mane hamar bau syakri jong try udang ruai ka jing ruai ukta yanga
Yang jot nang te om de ka jing khot kalag ba mut yang jot nang te ila bat lepa ka rumah haka cintur jong i haka khmat jong i lai tu bai la yam na du ka suki ka bisyam ila yang ila wan sakmat ya ka ban ya slok bat ki breu ki jong play ipen bet ila ka jong ka jingim ikala ka bamut Deda ka jingrwai Shem mynsiem. Khubor jong ki jingrwai mynsiem. Jingrwai Shem mynsiem. Ka walam ya ka jing job tma ha ka jingim. Ngadon ka jinget ba ito. I mynsiem ba kodor. Ila lak na ka tma. Jong ka jingim kata ka ba ya Shem ha ka takapor. Hagan na gajing seng ngatip don sibon ki mynsiem ki bakodor ki ba wan hagan na kapor menta ki ba don bakitma haga jingem gajong pi shimet u Jehoshaphat shwa bon pentre kam ya gane gatma da ka bau khot ya ki nong rwai jong u ya ka ban rwai ban yat hakmat jong gatma Lada pipule na gajuk kalau nong gadekot kabalai long u Jehoshaphat ula shepting barulai ti ban wat yau trai kata gadai gatmei ba kabala pelong yau Jehoshaphat ban job ya gatma ulai ti ban wat yau trai hagade gaji seng menta lada don na preng jongpi kiba don kitma haga jingem hato pim kloy banai bapin job jaga tagatma ga bapidon IT how try pin job jaga tma haga jingem namar bau Jehoshaphat ula khot yo pailang baro ban IT la de kong ta hapakan sedang ne gatma ula khot ekinor wai ban rwai ya kata ga jingrwai tma mynsiem la tho kay kata ga jingrwai bat kum no kelar wai laya tu tang kendiat bayi kita ginong rwai ki bala thong ban rwai kelar wai ya ka jing khu jong trai kelar wai ya ka jing khu jong trai u blei ulong ba khu u kwa ba kinong boju kilong ke ba khu habagine inong rwai kila rwai hakmat jong gatma ki rwai ya ka jing khu jong u blei badan bor ka jing itnat ka jing khu jong u kong ta ong ka de ka khubor ka bangila pule de haba kilas dang ban rwai bat ban yeroi utrai o kalong ka khubor ka bakodor hadu kata de haba kilas dang ban rwai bat ban yeroi utrai kikti jong blei kilakhi ban le ai nagamenta kata katma kabala jia kata kapor kakti jong blei kalapan khi bawon bo yakinong apthap jong kata katma bat bau ong yakini ki judgment reu balakar khu jong blei what shifting katma kam de ga jong pi what shifting katma kam de ga jong pi yeng bai thik mi yaga dim penim nyong trai bat kumta kila le kumta shisha bat yaga ne katma la job de ka bod jong trai hallelujah om de ka le jong ki de utrahi balawan ban yale komno traw yale thma mau nagam tagini nongshon yakini ki moab bat yaki amon kun amon bat halom sir utrai ula penyele thma yaki paramaki laong kat khot kabala pule de kilapen yap kilayapen yap paralok Hangni kadang ka bor ka jong blay lang ba ka ni ka jingrwai Shem mynsiem ka walam ya ka jing job tma
ha ka jing im ka jong ki briu ha ka ne ga je sang don na plang jong pi ki ba wan ki ba ket ba ke jing khia ki ba bon ha ka jing im jong pi u try un plat ye pi na ka ne ga thma jong ka jing im ka thma jong ka jing im jong briu ka ba krau tam na mar ki thma ki don sibun mereka thma ka ba krau tam ha ka jing im briu pi tip ka de ga ei ka de ga pop kaban khang la dio breu ban le shakahima jong play don kathma kaban kam kraw ban ya ka pop lada ka pop ka shu dang sap ha ka por ka ba pi pin yap le pim yo rung hanta ong ka jirwai shem sim ar spa pra po ar pop ka nom yo rung hanta pop kanom yorong hanta lada pop kasyudang sap haga por ba pipin yap lay pim yo rong hanta kabor jong kajirwai shemansim kapan ya kaman sim jong nampap hallelujah hakaway kapor man bang apet siya katan kap riboy siya tay ngalakali away rangba habay siyong kay dan bon kiyay ki bangiya kren baki longpa ki balang tip balay kawan kata ka jingkliban kaliyaw taw rangba balang banong pi komno pi Shem yaw Jesu. Kom no pi ai ti ke ting im hau try Jesu. Wong pastor am de ne ke ting alap. Am de kabag wan kentuan senang mano. Henry wong hakaway ka por ngampat da long upara benget upada hadu kata kala don kaway ke ting seng yalap kabalawan hakata ka senong. Larwai ya kena jirwai arspa prapuar pop kanom yorung hangta wang kata kajing ruai kalak tak ya ka donu jonga namarga singau tu bangalong no pop badda kata kajing ruai wang hakaway kajing seng ngala let ban kala ka bumot am day kajing elap na katinung boleh day de ka bor kajing ruai shamansim ka walam ya kajing pen yaw nongpop ubala jot bat ubala rem ai ngoyo play bau tau para bengejungi onda bau la kala ka bumurulai ti kajing mau try olalong urang ba balang hakaway ka balang kabangade ban syarai ban pet hagitu kisnem shijar kendai spa kendai pausau hadu arajar san ngane hakataka circle katakan ka bor jong ka jirwai ka bawalam ban joptma kabor jong ka jirwai shemansim kabawalam ya ka jingpenim yaw nongpop ubala jot bat ubala rem kabanta kabaar ka jirwai shemansim kawalam ya ka kamba ka jirwai shemansim kawalam ya ka kamba ngilarwai ya ka to jirwai kharos om don gabomla baru try lapan skem ya kani kajing kren angel jong play hakaya jong Jesu nong penim be jong ajong pi kabu om lada pinget lada pi don kajing pila lada pi don kajing pila kata kadai ka khubor baka jirwai shemansim ka walam yaki kamba haka jingim jong ubreu ubangai nanya tui pi yaka jingjia kabala jia menlai snem menswa kampat daslem
haga wene ki jinsen haga por janmit hadin bang laai ke jin slok ke tin ke jong play namar ka yahap bat kata ka khubor bat ka ne ke jingrwai ka bang idang surwai don ka bamla baru try ngirwai kata ka jirwai bat ngila khot syagaban IT ke jingem mau try bat kata ka jing khot ha kata ka janmit kam da day ke jing khot sa ka jing kala ka bamut hanre ka jing khot ban mat ya ka kamba bau try ulong ubala kendit red I pastor W shooting iba don hagata ka por iba day ban yang nengkong ban dwai ya ki ba wan shakman habe yo I bau rangba balang ula yang jod ban wan shakman ulas ngau kendit ken uni rangba balang bale wan shani shakman ula let shay ulai slok badi badu ne rang bawong ngawan hagane ka por nagam ta ka jingkit bakia ka bangadon ke ka jingkit bakia ka bapidon wong kumni si POHSNGAP kata ka kon jonga kala syong kurim Henry kampat don kon hado menta mudur pi si POHSNGAP kaya rengkat hibat Abraham berkasara dan dapsis POHSNGAP sayo kun banda kibat lot ke jinget kinong labiang lawai nasu Henry mynsiem jong play ula kren yaw tau long pa ban pasyaw yu banong hato mem nget bak don ke bamla baru try nakataka daw lawan syakmat wang dwai pastor I pastor WD shooting la khot nga bangin ni dwai lang yu hakataka por nila dwai da ka jinget bau try how don ka bamla da ka jinget ni dwai bat nila ya amen Jelang hadin kilai saupnai klem tip kubori hadin jom kita kilai saupnai layo ke kubor gendit pastor ikun jonga ladon jingkermen yero try bat dasisha ila yo ukun siu chenrang ubaba breu lempun gumbang yo David weni kinongwai baraga por baki kawai dap snem yo tau kun ban ai ngu yo blay bau blay la ai yo kun chenrang naka jing duai bat hagata ka por jong ka jing ruai ila khot janga de haga por ka bang don ka system namar ki snem ke baladep don ka system ka bajur pila yos ngau ban ngai ngo yo play ya kata ka kamba ka jingrwai mynsiem ka walam ya ki kamba ha ka jingim jo ubreu uju play balong uju manin mentawa cha bom jokut ude uju mentaru Jesus Christ Ong kasiti jik Hebrew Jesus Christ ulang uju manin bat mentawa cha bom jokut ude uju blay ubala ay ka kamba yo Abraham berkasara uju blay ubale hagas ngi ka ya ka bamanta hagane ka jing sengru ga don ka jingen ka kamba jong try kan jia ya ki banget hallelujah ngem don jartatin REV ngilar wai ngila plada la ka jong sentur don ka bamla don ka bamla baru try ulong bala pinget para pengai hagane ka jing seng menta ke ka jingket ka bakia pidon ngin ye tu hau try ulong bala hau don ka bamla baro ka long ka bala
ngan ya tui pi saka wei shwa bangan shong bat ban pen kut haki century kan riu kan nyau kat pra kis pasnem ke balalai no hari jip bat hari kris lada don ki jing pang ki jing sitom ki basrim yau sol ba yau mynsiem boman om don dawai ban pen kia om don lad ban pen kia ki pen kia ya ki jing ya ki briu da ka jingrwai bat ka jing tem kabor jong ka jingrwai bat ka jing tem kalaban pen kia ya ka jing pang jong ubriu kilara da ki jing tem bat kilar wai kombau debit ulale ya usol dala dehiu kwa ula pen pau ya ka jing kwa jongu da ka bu ong ya ki ne ki briu jongu to ki letwa dau briu ubala ban tem ya ka jing tem bat ban wai ya ka jing wai naga jo kala nong ngila Shem hang ne bala to usol la ong ha ki sakri jongu to penwat yang ada briu banang ban tem bat ban walam ya hanga ngam tharai bau debit ha to por mucu tem tang jing tem u debit de nong ruai ki nong tem ki nam la ban chu tem si sin bala tem la kwa ban ruai si sin bala ruai la kwa ban tem kata gade karukom jong ki nong ruai nong tem u debit ular ruai ya ka jing ruai bat ka jing tem baru mynsiem boman ula kan ria now sol hallelujah hagana ga jeseng menta na don ka jinget utrai oni rap yang iwe pe we baro ngin ruai sa sisin gane ka khoros bat kat bengina ruai gane ka khoros la don mano ke ba kwa ba utrai onle kamba haga jingem jongpi da gane ka jirwai mynsiem om don ka bomla om dong ka bomla baru try ngin ruai ya kena jing ruai bat kat bengida ruai da don mano wan haga ne jing seng ki sakri jong try kin duai ki kamba da don ki ban kala ka muro ka biang mrengin kam duai ya ka kamba ka bang islam no try ayu ngi don kam haga ne jing seng don ki bawa na gane jing seng ki badan ki jing kit ki bakia on pelat na ki jing kit bakia ki balong kat ma ka jing em jong pi on ai ru e ka kamba ha ka jing em ka jong pi lagi nang tem ngin ruai gane ka ruai om don ka bomla asa sisin bat ngin ruai tang sisin ngin yo badwai ya ki badan kam ki banget sisa baga kamba kan jia hagane ka janmit bat kmilanti ya ka jing penim mutrai kmilanti ka kamba jong trai haga jing em ga jampi wan hane khamat am don ka bomla am don ka bomla am don ka bomla banutra am don kabomla lada pidong ka wano mata kan ba kana iti wa kampat en penua do ka jinsa baru try oh tang sungai don nam ka jingat tang sungai am dan kabomla baru David haga sam you are po ka dekot ka kala nong ka dekot ka basaw utrai un ai yang edin kwa ka donut jompi utrai un pendep yang edin berkat jompi pa bi berkat ayu ai bo tran pendep ka ka berkat jompi ka ni ka sen one sini sakamat in wine ka jompi shwa bantut ka ni ka wine mano yang ka kamba haga jigim ka jompi kano ka ni shem baru tang sungai
Pastor no bahaman dia sebab. Why no? Kaya jingkit ke bakiran panggilan. Kaya jingkwa ada dono jong. Ya tu ya kata, ya kata. Kaya jingkon kam jong ke jingip jong fi. Utrai ulai ya apa fi jong ke jingip. Utrai ulai ya kata pian lo. Haga dono jong fi. One hundred, one sebagai Sagawai arga keras Om dan kabamla Om dan kabamla Om dan kabamla baruta Om dan kabamla Om dan kabamla Om dan kabamla baruta
simple good job, ada nak joki lok mi lok pai kot sama. Idan ni jingkunan daga jingim ke joki. Idan ni jingkit kita kia. Amdan beraban yo pi daga daga jabe. Uji sudan daga daga pon. Kalau hot bayi cuma daga daga jabe tu dah pikan jangan. Idan daga pon bat berladun. Yaki jingkit ke joki. Kot sama. Ikuralo ikurajol sini lok mi ke lok Khubor berkoda, ikut pisau Yesus, ikut pisau Yesus, pinggan yang Yesus dengan Khubor juga dibuat. Lagi dengan Shem, lagi Shem dengan jingrwai, kan Rev.B.P, kan Khubor dengan Shem, kan mynsiem kan don mynsiem kita berkoda, kita try lagi dengan Shem, buat benar. Lagi dengan Shem, Shem dengan Shem confident. Oh Yesus dan dengan jingrwai. Aduh. Jadi berlatih, sim dengan. Amdan kepala, haji suha kita jadi. Tidak ada kita cingiseng, tidak ada kita cingiseng. Ikut kita kita cingis jangan kepala. Semua berjaya kita kepala. Amdan kepala, baru kita berlatih kita jadi. Kalau kita cingiseng, ikut kita jadi berlatih. Kita lagi dengan cinta seni dengan cantik. Kita nasi cikin kejampi. Agak cikin. Allah Allah bisa semua. Kita dengan cantik menurut lagi. Kita agak jomga cikin. Lagi kejam ketikna. Yang mereka jomga. Abang kepala. Yesus agak dengan cantik. Iba panggil yokya. Iba panggil yokya. Iba panggil panggil sinam. Chicken di bakia agak chicken. Agak jangan uji sudan berkata itu jadi. Ada dan dan sungai. Oh dan sungai. Sebelum agak jangan. Menges kamu sim kocok boleh lakukan agak jingesek. Menges kamu try ngatip dah shisha. Ngatip dah shisha. Oh ngatip dah shisha. Dan nasi masyarakat jangan yang kebun jangan kebun jangan dengan jamin benar lagi jangan bedek dengan jingesek bersih kocok boleh lagi jangan doa dengan jamin pemerintah utrai kuat benar lagi utrai kuat tak mulai dia dengan jingesek lagi dengan jamin dan tapi jompi benar lagi jinges barway lagi dengan jamin jisuam dan ingat yang ada kod baik yang kuat memang dengan jamin Yang berlalu dengan jamin. Amdan kepala, baru kilong di bawah Yesus dengan jamin. Kita kita yang sejisi, dengan kepala dengan Shem dengan jingesek. Betul dengan jingesek. Rumah lagi semua. Baru terang, ngatip dah shisha, ngatip dah shisha. Sebelum berjaya dengan jamin. Aduh fitip dia bauci sudah kabur. Ujian kabur hanya dengan jamin pada tu di lapi. Belum berjaya dengan kelima dalam try. Shem. Amdan kabur. Baru kita di bawah Yesus. Tidak lagi dengan jingesek. Kita pergi kita lagi. Belum berjaya dengan kelima. Oh tak sungai. Sungai yang Yesus kan Khubor juga dipelan. Dengan kamu siapa kocok mulai lakukan. Lagi dengan jamin. Bagi patwai dengan jingesek dengan jamin. Ikut tepi dengan Khubor. Mungkin Shem yang dok penim. Mungkin sungai. Mungkin tayang pangis na sungai kayo yang jingkot. Dengan jingkot dengan jongga try lah berkian kan. Tak sungai. Dan sungai amdan kepala baru terang. Kita kembali ke jiwa sesisi. Dan sungai, dan sungai amdan kepala
sip bakoda. Ismo mendur bertuai dengan jinga sing. Yang juga menang di kebang bagi sip bakoda dengan lagi. Hanya dengan jamin. Oh tak syukur jauh Yesus hanya dengan jamin. Kata bukan simple lagi. Bagi prabu kita. Kalau menjaga dengan jamin. Sama kita pa. Hidup dengan jinga sing. Jingkit kita kia. Walau Yesus berbaloi. Jaga cinta menjadi. Bangga kabona baru try. Yang sisa. Yang dah sisa. Yang dah sisa. Bangga kabona baru try. Yang dah sisa. Janmit nagum ta gini para ke balaman sekmat kidon ki jingket ki bakia ki ban ke jingim jongki utrai un ai ke tum ke jing kwa ka donu tuki kumong ke sam debit utrai un ai ke jing kwa ka donu jongpi pat un pendet ke jing perkat jongpi baro utrai un le halo jongpi kata baro ki badon kam nagum ta ki jing kam ke jing toni tuai lang baro ki pramai hallelujah hallelujah traje sumi ya ngo me haga naga por janwe try mela kren bat mela kren mela pensmel ya ka sur mynsiem jong e try lan ba ka jingrwai Shem sim ka bagi apa dia selok naga janwe tada gerku gerpang ya kini ki prabu ngai tongi ki bawan ban bread ya kini ket bakia ka jingim jongki ka try pada ka baka donu duki ka trang ka sliam mela ai bat mela ai ko try ai baka jinget jongki kan scam pada ka ka bakia tanget ken yok diam da ka jingai ka jambe hacker teng idong jisu amen tran gerku na